Khublei ïa phi baroh, nga dei i Marina, ka shnong trai jong nga dei na Laitumkhrah, bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel jong nga, Laitumkhrah Roots. Mynshem taïew nga la leit bam kai ha kawei ka restaurant ïa kane ka doh masi ba la shet bad ka wine. Bad shane la tip ïa ka kum ka boeuf bourguignon. Tangba ngam pat ju pyrshang shet te phi ïa ka ha ïing. Ka don ka jingmad kaba kham pher bad ka jem bha phi tip. Bad namar kane ka rukom shet ka bang, ngan pyrshang shet noh ha ïing phi. Nga la ot dkhot ïa kane ka doh masi, ïa u piat, u jhurliek, bad ïa ki kajor. Mynta pat ngan theh kumba shi tang bilor kane ka wine saw. Bad ym lei lei, namar ynda la shet, ka kiad kan sa mih noh shabar lem ba ka jynhaw. Ngan ym klet de ban ber mluh, ban ber sohmrit. Nangta de u sla tyrpad ba nga wanrah na shatu, bad u thyme. Ngan king bha ïa ki, bad ngan pdem ne marinate kumba 2 kynta ei ei. Katba nga dang pdem ïa kitu ki jhur bad ka doh, ngan shim ïa une u maida, bad ngan king pynsaw ïa u malu mala. Mynta ba u la saw, ngan buh ïa u shuwa hangne harud. Mynta pat ha kane ka narhi ba dang khluit, ngan theh ïa ka umphniang. Nga la ap haduh ba kan da khluit bha, ngan sdieh pynsaw noh shuwa tang ïa kine ki doh. Mynta ba ka la saw, ba la sma doh thang, ngan kylla sha kawei pat ka liang. Sma bang phi tip, long kumba sma doh thang. Mynta ba nga la dep pynsaw ïa kane ka doh baroh arliang, ngan thep ïa ka bad kine ki jhur ba la pdem bad ka wine. Bad ngan ym pynlehnoh ei ïa kane ka umshit doh, namar kan sa ïarap pynshitom ïa ka jyntah. Na kata ka daw nga la pynkhuid ïa ka da ka btiew bad ka um. Ngam dei ban klet ban thep de ïa u maida, namar kane kan sa ïarap ban pynrben ïa kane ka umshit. Khatduh ngan tap bad phon ïa ka haduh 2 kynta. Hure, mynta ba la dap 2 kynta, nga tharai ka la ih phi. La sma bang. Ngam la ap shuh phi, nga la kwah bam noh, bad nga la kwah de ban ïanujor bad katu ba nga bam ha restaurant. La biang phi katne. Oh, ka umshit ruh ka la rben kat ban biang, kam da sdang than. Nga kyrmen ba kane ka doh kan jem kum katu kaba nga bam ha restaurant. Ka la jem phi. Bad ka shu biang hi, tang ba nga kham bang katu kaba nga bam ha restaurant. Kane kawei pat ka jingtah doh ba nga bud ban shet kein phi. Shane la tip ïa ka kum ka carbonade. Bad ka dei ka jingtah doh ba la shet bad ka beer. Nyngkong eh ngan sdieh pynsaw ïa kane ka doh sniang, kaba dei ka bynta ba ngi ïoh na ka shadem. Mynta ba ka la saw ngan kylla noh sha katei kawei ka liang bad ban mih kane ka khleiñ. Mynta ba ki la saw baroh arliang ngan weng noh ïa ki shuwa harud. Bad ha kajuh hi kane ka nar ngan sdieh pynsaw sa ïa ka doh masi. Nga tharai shatu ki khot ka doh labong. Ngan sdieh ïa ki ha kane ka khleiñ doh sniang hi khlem ai umphniang shuh. Ngan kylla ïa ki sha kawei pat ka liang namar ba ki la saw. Phi tip haba nga sdieh kumne ka sma kum ka doh thang te phi, ba nga kynmaw sha shnong ba ngi ju thang doh im ha ka ding. Mynta ba ki la saw baroh arliang ngan sei noh ïa ki bad sdieh noh sa ïa u piat. Nga la pyndonkam kham bun u piat bad khyndiat u rynsun. Bad ngan sdieh pynjem ïa ki ha kane ka khleiñ doh hi. Ynda une u piat u la mih syep bad jem, ngan thep noh mynta sa ïa kane ka shini ba rong ktieh. Ka la dei ka por ïa nga ban thep noh sa ïa ka dohsniang bad dohmasi. Bad kumba nga la ong ïa phi mynne ba ka dei ka jait jingtah doh kaba ki briew shane ki ju shet bad ka biar. Bad wat lada dei kaba shet bad ka biar, kaba dei ka kiad, hynrei kam lei lei phi. Namar ynda la pynkhluit ïa ka bad mih ka jynhaw, katu ka kiad baroh kan sa mih noh shabar bad kan sa sah noh sa tang ka jingmad. Na kata ka daw, ym lei lei phi ban shet doh bad ka kiad, namar kan ym pynbuaid, hynrei kan pynbang shuh shuh ïa ka doh. Mynta ngan theh ïa kane ka biar haduh ba kan da tap ïa ka doh. Bad na ka bynta kane ka jait jingtah, ki briew shane ki ju pyndonkam da ka biar kaba brown. Hadien kata pat ngan thep lang bad kane ka um shet doh. Haba shet doh shane, ki briew ki ju pyndonkam ïa kine ki herbs ne ki sla ubi, kum ka sla tyrpad, u rosemary, u thyme, u persil, bad kiwei kiwei de. Mynta hashwa ban tap noh ïa kane ka doh, ngan thep khatduh ïa kine ki ruti, kiba dei ki jait ruti musli musla, ba la shet bad u siasia, u nutmeg, u sying bad u cumin. Tangba hashwa kata ngan tah da kane ka paste jong une u symbai tyrso. Da kaba pyndonkam ïa kane, hana kan ïarap ban pynïasnoh ne pynum ïa ka khleiñ ne ka umphniang bad ka um ne ka umshit. Hynrei ym tang kata, ka ïarap ruh ban pynsyaid bad pynai jingmad shuh shuh ïa ka doh. Dei na kata ka daw phi imat ki briew shane ki ju pyndonkam bha ïa ka. Ynda peit te i kum ka makhon jong u shana budam, ym dei? Nga pyndonkam da kine ki ruti pat namar kan ïarap ban pynrben ïa ka umshit. Ngi lah ban pyndonkam da kino kino ki ruti ruh. Mynta ngan tap noh bad ha ka ding barit ngan shet kumba 2 kynta ei ei. Hadien 2 kynta ei ei ba ka la don ha ding, nga tharai ka doh ka la jem bha phi. Mynta ngan king bad pynkhleh bha ïa une u ruti khnang ba kan dup rben ka umshit. Mynta ba ka la ih, hashwa ban bam, ngan thep khatduh sa ïa u sohmrit. Kane kein ka jingtah doh ba la khot shane carbonade. Ka dei ka jingtah ba shet shet hangne ha France bad ha Belgium. Mynta ka sngi ngan bam ïa kane ka doh bad u phan dieng phi. Ha ka jingshisha ki briew shane ki shait bam bad u phan baphon ne u phan sdieh ne ïa uta uba la khot u French fries. Nga te ngan bam bad u phan dieng phi, nga tharai kan kham bang. Ka bang kata ka doh bad ka ïahap bad une u phan dieng. Ka doh ruh ka la jem bha phi namar ba nga la shet haduh 2 kynta. Te tang katto phi shaphang kane ka jingpyni jong nga ïa kane ka jingshet doh bad ka wine bad ka beer. Sa ïa shong suk baroh, bad sngewbha wat klet ban subscribe ha ka channel jong nga, Light Terra Roots. Bye bye.